O Vice President John Kerry, United States of America, o J.D. Vance, negasi ulawan point hanong ba Delhi, na kabenta ka jingwan jungo ka jong u, ya Kerry, ha ka ba unwan ban jungo Kerry India South ngi. La Pdiang do Myntri ka Tnad Information and Broadcasting o Ashwini Vaishnaw, but lasan rani u da ka Second Lady, John ka United States of America ka Usha Vance, lembat kiwe ki dokot John ka United States Administration. Kani ka jengwan jengo ka beningkong jong Vice President Vance sa India bot unsa ikendu ru Myntri rang ba adu jong Kerry uni Narendra Modi ha kani ka janmiet. Uni Vice President unsa don ka jeng kendu lang ha Delhi bot unsa let ru benjengo ka Jaipur bat Agra. Kani ka jengwan jengo ka jong Vice President John Kerry United States of America kan ailat ya baro arliang mamla ban bishar binia ka jengyat shaprang ha ka jengye dai ha pedeng kini ki artli ki ri ba ka jengye pentre kam ya ka jengye mir jengmut jong kini ki ari. Ka ken hon ki samla